Hadin balami ki kenrum kenram, na kadaw, baladan ka jing sumajur le thak le chukar, ha ka jing pynkhalai ki ticket lucky draw, jong ki iung multi-purpose society, ha ka jing yadai bat ka first prize, ka balabo da ka damper tarak, ka sing all hinyautara people united front, AHPUF, kam siyaw yahap yakani. Hakaba kalami chakamat ban Pyrshah jor ya ka jing tumune ka rai jong ka iung multi-purpose society ban ya pynkhalai biang ya ki ticket ha ka jing ya dai bat ka first prize. Uprestan ki AHPUF u John Pawa ula ong ba hadin balami da ki pau hajar ngur ki beriu ki bala ul anam kum juru ki bala complain ha ka jing ya dai bat ka ni ka kam kumta ka seng kam siaw la sha ban kot tang ha ka jing khnyum ha ka ba kalami shakamat ban ye na ka bata ka hok jong ki lak ngot ki nang shon shnang ka ri kha si jantia ki basha thak ha ka ni ka kam la ong ru kum non pynkhalai biang ya ki ticket ka first prize ha ba ki babuna ki pet ba nang thir kla da ban bret lut ya ki ticket jong ki ong ka seng la da ki tu ki nang pan yat ki lap badon ka jing sumba la thak la chukar ti kila day ban pandam ni pinsange ban panbana ya kutu ki ticket number ka badai jong ka first prize lada ki ong badan ki dak baniat lani kala ji kutu ki ticket ha ka jing shisha ki day ban tip ha kutu hi kapor ba ka ji kutu ki ticket henry hadian belas lam kapor ka bala day ban rakhyang bajak kutu ka dak baniat ba tip ba ka ji kat ba la yo ipat kila panbana ha ka step ka paput ka bakim padiang niya ka to ki ticket number ka bapom niya ka first prize ka nik ka misubay ki pet ba badan ka airi ka ay shilinda kumta ka seng kala Pyrshah jora ka jing tumu ka ni ka society ban pynkhalai RC niya ka first prize number kila dap ban panbana ya ka number bapom niya ka first prize ha ka ba labun ki pet ba ki badap an thi ticket kila dap berat lot ya ki ticket jong ki kumta kumno an ban wan kam ya ki prize haba ya ki lengkhat ka tu ka ticket kila dap no ni berat kumta ka seng kala rai ban let ai da ka complain shaki bor jong ka ain ban bishare ka ni khanang ba ki pet ba ki bathi akini ki ticket ken yo ya ka hak ka jong ki shushu ka seng kala ong ru kumno ha ka tu ka mit ya ki khanna bakala ni jit aki ticket ru ki long lepa ki baladap bo shwa klam na jit na phang haman la ki round jong ki price hak to ka mit sa ka wai ru balai klam to ket bania ya utu khana bakala ya ki ticket jong ka first price ka baladan ga jing suba na ka liang ka seng kanam shong klik ti henrai kan ya shakhamat na ka banta ba ki pait ba ken hun min sim ban tip ya ka hak jong ki ya ka ni ku khobor la pha ra u John Pawa President AHPUF.